Halo Pak Pak, kun gebri unnya trap. Saya sing ngawan sepi daga nega channel unong lamtin. Nkong ai kublai pi, kublai sibun. Kamtam mi gitu bala subscribe daga nega channel. Kublai yapi, ublai kerkui pi. Ba pinang yok gemet ke pukui ke bakya ba pin yok ge jingim ge besuk ke bakaman. Nang ta ngai kublai ru ya gitu bempala subscribe indrai. Kerpat ipi ba pinsyo ba bani kersan lam yagane channel da gaba pi subscribe. Sajisen ngawan pi ban kren ha lor ga phang. Kabdai kumne. Aga jingi dei bat ka to ka jingkren jong i pa i ibana nongstoy. Aga jingkren jong i ngalap badon south ligi point. Ba gawai gadei ka jingstat jong i ba arden bat ka jingsat thangan jong i bagawai gadei ka nongrim kaba ngigum ginong kesan ngidei ban ngamjeliwan perkat but kawai gadei ba i klem ong ya ka e gata ka ba i layo i kaban saja te ngakwa ban ong ya ipa it ba idei ban ya thu yangi ya gata ga e gaban saja kenang bangiru ngintip ban ya perkat ban ya puson ban ya ngamjeliu ya gata ga e gaban saja te hagne gapor alor kenong rim jongi kum ginong kersan jong gawi pipi ngi wan ber kersan ya gawi pipi gadai alor ginong rim bat kai gata ga nong rim gata ga nong rim gadai ba kanong rim jong ga wi pipi bat kanong rim jongi kum ki briu kum ki pat ba ginong kersan jong ka kaya dei bat kai gata ga nong rim ga ba yadei kadei kanong rim jong ka jing sisa te ngakwa ban batai khindiat chapang ka nongrim kamut ayu nongrim gadei ka foundation mo kiong daga jakti in Norway foundation daga tin pna jongi ngi ong ke yurim ba haladang ipenyang ni gano ga jingtei gadei bandon chwa ka nongrim te kidonru ki jingtei ki bomdon nongrim abang ite ye ga ying ngidon ga nongrim but kidonru ki jingtei ki bomdon nongrim kabadei kum kadara kaba ngila ban si ang to si phang ngila ban lit no ngila ban si gata ga jingtei kadei ka bomdon nongrim kadara na ta ga daw POE ba ka NPP kat saba ka late penyang election penlong dorbar election namar ba kadai ka parti ka bomdon nongrim ka su penyang darabe kat sabale te hagne por ngakwa ban pensai saphang gata ka nongrim ba try jisu ublai jongi ula hikai saphang ka nongrim ba uong badon arjat kita ke nongrim gabamut kawai kadai ka nongrim gabas kham kawai kadai ka nongrim ka ba kabum skam kaba kawai kata kawai ka nongrim kadai halor mausyang bat kata ka nongrim kawai kadai halor siap tenga ko ban ong ba ya kipat ba kibawan kersan ya gawi pipi idei bandon gata ga nongrim ka ba long halor umausyang ka ba ladawan gano ru kam khlem te ngimdei banlong ngimdei ba gata ga nongrim jongi ka bang yang hoi ngiyang ga jing sisa te ta ai ba gata ga jing sisa ka bang ngiyang kan long ka jing sisa kum kata ga jingtei ka baltei halor usiap ai bakan long kum kata ga jingtei halor umau siang
balada wan gano ru ngin yai nebe teget kiba tedon kinong kersan kiba la kersan ye ke WPP ha kide ki MP bala dep MDC kidon kibam don ye ganong rimru kibadei kum ito gen iba monlang mo na jantia iwan kersan ya ka WPP klem nong rim na ta daw i deikum ka to ka dara chipang se hangto lit nang to se hangto chipang na ta daw i gamut kita jing kersan jong i ke WPP ke dei ke baklem nong rim ilong gumta te ngipat ki bedon menta ngi kersan ya ke WPP halor ki nong rim ki baskam bagata nong rim ke dei ka jing sisa Henry kanong rim jong WPP pat kadai aga nong rim ke jing sisa tingi ru ngikwa ya ke jing sensar ke ba sensar da ke jing sisa hoi ke bisa ke dan kam yo briu tang ba ke penjot ru yo briu ke bisa te kalong kumne pe ka NPP ka pele cimut be tang saka bisa hoi ke sna yu surok tang ba da ke sna ru dang bun ki jaka ki bompat yo surok ke sna cha ki jaka bum de ban sna but hagi jaka bade ban sna ba don kam kirki kam sna ne pila ban on hangno gata ga jaka tenga ongum ne apo so selong ke jingblok ke ba chapa palat haji sisa gede ban sna yik ta ki flyover ye kita ki surok ban light ye ke blok galit sna pat sha penuslah Sapun ursla chada ban let chadauki kan no tali gali ba let napun ursla chadauki kata gede ke bangi de man snoto ba kine ginong yalam jong ka NPP kimde gi breu ki ba fit haga sensar ke kada ka WPP pat ka plejimot ya ka pule puthi bat ya ga yok kam yo jam te pat ba nga pasat sapi gane ga jimut ba pin bisar ba pe usurok sansem tharai la jot rega jingnang jing start pat da phila yo eka phi yo eka chijingim but kam sarkar lada pinyo eka kam sarkar ru pinyo eka lada pinyo chijing imru unrei kalong kumba chijing imhi te pe chene usurok ukonrat uai sim yapi kikasi usurok bat ong pat ai yangi yaga jingnang jing start college university tegemut mano bestat hangta tengi don kam ya ki college ki university ngi jet ya ke college ka university om ya usurok kajin sisa ngim jet ban yo ban kamai pisa ban ya rius pa ban ya pencop ya kompit haga nega perthei
Rei namar ba to pitchne ke jai benriu jongi ke don kam ya ke jingnang jingstat bagi briu jongi kin yo ya ki jakapule bagin yo bagin mi kita gi briu ki ba nang ki ba stat ki ba champang bat ki ban salong ginong yalam la shai la chisngi hajing sisang i don kam ya ginong yalam da ki briu ki ba start day kum ka NPP page paham aping ki leader jong ka NPP bat ki leader jong ka VPP kemudian ka NPP lada pi day ubrius pa bat pimdon ni jinang jistat ro ka priang de pi ba pin yole election amar balai te lada ya kari kasi jongi on sayalam da ki breu ki bomdon ya ke jinang jistat ka kansa lip kajak pindu